Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Nakabati CTV ni pedang subhai pi barok syakimat kimat mentaka janmit kesini yodo ka shiphau tarik JYLLIEW arhajar arpun rio. Tungina sedang suara kimat KHUBOR naga JYLLA. Ka National People's Party hapok kejingelam u National President u Conrad K. Sangma kala penlong ia kejingelang jong ka National Committee bat ke Annual General Meeting ha Orchid Resort mau kasiang New Shillong Township. Ha kejingelang jong ka National Committee la shim ya karai ban penklang ya kejingi shim mentah ha kesensyar kadar paitba ban kentiu ya kejingsuk ha Northeast bat yada ya ka hok jong ki trai muluk bat ban penstet ya ka roi kapar ka ba kedup lang ya barok hapok katong jong ka Northeast 2047 Gateway to Prosperity. Ka Meghalaya kamla ban syusa din ha ka juk jong ka Artificial Intelligence bat ka day ban pentemai ya ki rukam ai jing hikai laong menteri ketenat pulih putih ka sorkar JYLLA ba lakmen rembui. Uba remboi ulaong kajing menta kalong namar ba 4 don gi no hikai ki bala pentebit ya ladi hakani kajing hikai lada ka sorkar ka penrung ya kajing hikai ya ka Artificial Intelligence hakalan nongkot. Menteri kena pulih putih ba lakmen remboi ulaong ba ka JYLLA Meghalaya kan yoi ya ka jingkela ka bakrau ha ka kerdan jong ka Performance Grading Index na bentau senem arhajar arpun rio arhajar arpun nyo da ka ba pensyong nong rim ya ka jingkiu ka bala kemilenti ha ka jingkela ha ki prasnem bala lekno. UMDC ke Mauseram constituency uba Alvin Saukmi ula pentip bah ka jingya kenduk jongki nongelam ke NPP na Mauseram Mauplang batna ranikor ya menteri rangba ke JYLLA Conrad K. Sangma ka sorkar kan sa pendam no ya ka kontrak jong ka SAI Computers Limited ka basam bat lum ya ka bai thang boarding ha ranikor CNRD block ha Mauseram CNRD block bat ha Mauplang CNRD block. Menteri ka sorkar JYLLA ba lakmen rembui badairu MLA jong ka Amlarem constituency ulaong bagi kam jengok kai PYRTHEI bat kaki ka kamai jong ki pait ba ki ba ju shania ha ka jengok kai PYRTHEI kila syak tak ba namar ka jingduna ki nong jengok kai PYRTHEI ban hier syariwar dauki na ka jingshna ya ka surok Shillong dauki. Ka Joint Action Committee Muster Roll Workers Union kala dawa ya ketenat PHE ketenat PWD Roads but Buildings bakin siu no ya ketulop kabala sateng la live nai syaki nong tray Muster Roll ki betray hakini ki arteli ketenat tray kam ke sorkar JYLLA. Nong ai bot jong ka union uba kru lam salan ki pariat ulaong ba ka jingbem yo tulap jonggi Master Roll kadai namar ka jingbem pentrekam jong kini ki artlei ki tenat trekam ke sorkar ya ka jing betha jong ka tenat platingka ka bala penmi na do usnem arjar arpo ba dei ban siu ya ka bainong jonggi Master Roll hapok ka shiphau tarik manlau bunai. Kinong yalam ka Ribhoy People's Council bala lam khmat daw president uba Jason Lennox Nongrum. Kila lek banyak kenduk yau Deputy Commissioner ke Ribhoy District u Abhishek Saini ban pan jing pensyai. Hadin bala yo jing tip bak sorkar kala penduk no ya ke post mechanic grade 1 jong ke District Selection Committee kaba laju la penlengo ru ya ki samla ki baya khun ya ke post ha kaba om shim la pen bena ya ke result wala ki samla kila tho ya ki excellent. Ka Jaintia National Council Western Zone apok kejingelam jong presiden uba Hamehi Bamon kilai kenduk yang menteri ketenat pulih putih uba lakmen rembui da ke jingkerpat ya ke sorkar bahkan penmi no ya ke advertisement tungkam no hikai hagi school sorkar haga kerdan lower but upper primary kaseng kala pentip ru bah ke JYLLA brok away gidon kumbah nrius pa nyu teli gi post nong hikai ki basak teli bat palat life away hajar ngut ki samla ki bala pendep ya ke examine Meghalaya Teachers Eligibility Test bat bon kini ki dei ki bala jankut ka retawat kam.
State Coordination Committee of Coal Owners, Miners, Exporters, Transportations and Dealers Forum kabalong kakanhon jong gitry par kinong ti bat kinong hayi daw yong kila syong lang ban penkre ya ka mining plan ti daw yong hagani ke JYLLA. O President jong forum ba Sunny Kariem ulaong baka mining plan baka forum kala penkre bat shen kan sa IT show menteri rang ba ka JYLLA Konrad ke sangma uba petru ya ka mining and geology kanom day tang ha ka benta ka jing poida jongki traipar nrei on buru hakmat ya ka jingyada ya ka mariang bat ya kinong belah ka kamra shet jingbam ka bodan ha ka building jongka Hill Star Hotel and Restaurant ha khandai lat Shillong kala kemding kansan ki pulit katanat fire and emergency services tang shuyo jing tip halor kani kila lek marmar ban plipno ya ka ding shwa bakan klang syak ki wei ki kamra ha ka jing bot din bot wat benia lalap baya ka kamra shet jingbam bala kemding latip kerteng kum ka Hill Star Bakery layatu baga jingplo kala ja hadien baga burner kala kemding kensan hagani ka kamera shet jingbam kabadon haga mala ka basau bat ka ding kala pur syaki kamera barok ka wei da ka jinghot saka umpniang hamadan u project manager jongga sai computers u Rajiv Ranjan Kumar ula ujor ejahar syaki pulet bahaka nyutarik ujeliu arhajar arpun riu ki runar ki bumla ban tip kila thangplu ya ka office jongga sai computers kabadon haranikor pamdaba bat ki tiar ki badan hapo kentup ya ki computer kila ingkong lut ploin ka jingjulor kalong kumbal lailak tengka AA ki pulit kila register case ya kani ke jingja Haranikor Police Station katkum ki kendon anjong ka BNS. Wei orang ba bompat shimlayo kerteng satya ula kelon yam hasyen hadien ba ula syak tenra ha wei ka kali jong ka post office. Kani kala ja ha pentor ba block 1 nin ha ka por lai beje AA no paisngi. Uni orang ba uba syak tenra udang kam syasiliang ka surok banai tie jing tie henrei kala wan mi kensan kani ka kali kabala penher stat kabau nongnya shimlala bante la kamshu ka Khasi Students Union West Jaintia Hills District Unit bat war Jaintia Circle harangkat ka jingye trelang bat ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People West Jaintia Hills kila her kenra yaki trok barjela ki bakit mar ha ki benta jongka Thain war Jaintia ban kilalap ya ke JYLLA ki trok barjela ki ba kot palat ars pa tali bat ki ba kamai klem biang ki kot kisla nado ki trading license bat ki wei de mentang ini khmi ya ki mat khubor na kelengkari u menteri rangba do kari u Narendra Modi ulaong ba ka jing syakri paj ba ka dei ka jing thau ba shisha jong ka jing sanchar ba ba namar ba ulalong menteri rangba do bala jiet ban syakri slam tam jong ka India ha ka ba ula pendep khat arsnem ha ka kam bat ula tam ya ka record jong u JYLLA Menteri Kampok Yeng Kari u Amit Shah bat u Presiden ka Bharatiya Janata Party u Nitin Nabin kila ai khublei yo Narendra Modi Menteri Rangba do Kari halor ka jinglong Menteri Rangba do balajit slam tam jong Kari India da ka ba yaro ya ka jinglong nongyalam bat ke jingjob jong u hakini ki khat arsnem baladep Menteri Rangbado Kari Narendra Modi ulalong Menteri Rangbado jong Kari India ubala beteng ban syakri slam tam hadin baula pendep sau hajar laispa khandai sengi haka office daga batam yau Jawaharlal Nehru katba ka NDA ka rakhi ya ka jingdap khat arsnem jong ka jingsenchar bat bishar bnia ya ki jingjob jong ka bat kalenti ya jong ka hakalawe ka Calcutta High Court kansyong bishar ya ka dorkhas jong u Abhishek Banerjee ubat tuklar ya ka jingkhot hajir jong ka CID ha ka mokot duma jong ka jingbom yahap ka soi kerteng jong ki nong thau ain hapdeng ki jingkhnra badang shen ha office jong ka Trinamool Congress ha Kolkata
Arngut ki sipai jongka Rashtriya Rifles kila klat no hadien ke jingbetai bom ba shu jarangkat hagi benta jongka Uri sector jongka Baramulla district ha shilenter ka line of control ha Jammu and Kashmir negasni. Hadien bala pelat ya ki khat sangut ki kuki ki basya rabor ha Manipur. U Nepu Rio la kerpat ban pelat suk ya ki henrengut ki naga ki badang don ha ka jing sya set kat ba u Yoman Kemchan Singh ula yero ya ka tai ka jing le kum ka jing yarap para brio. A Revant Reddy ula IT haduk sanspa lightly ki boss syaki kenhun tray shimet jongki kentai hapo kaski Mahila Shakti kabatmu ban kentiu ya ka yok kakot jongki kentai bat ban pun KHUBOR ya ka yok kakot ha Telangana. Ka Rajasthan High Court kala betha ya ki bor penyak jong ka Jodhpur Central Jail bagian beteng ban penbiang ya ki lat jing sumar bat ki lat jing kersyan ya u asaram u bala syak rai penrem kum u riu blai da ka bakedau halor ka reta bat ka jinglong jingman jong ka kot ka khia jong u. Tanya pek ya ki mat KHUBOR nak leng kiri ka PYRTHEI. Ka House of Representatives ha United States kala menjur ya ka an ban penjari ya ka jingwan buhai snong ka basyong dor hadu $9 billion ka balong ka jingkersyan ka bakrau ya President Donald Trump bat kentiu ya ka jing bay tingka na ka benta ketenat pahara kapur. Presiden jangka Amerika Donald Trump ula ong baka US kan jubab hadin ba lakeno baka Iran kala siap penhap ya ka helikopter Apache jangka US halor ka Strait of Hormuz watla baro angut ki nongnya lingsun kilalatin. Hagapor baraki ya ka Israel National Day ha New Delhi ambassador jangka Israel sya India Reuven Azar ula ong ba ka India bat ka Israel kidai gijat menriu barim bala penteli da ki jinglong jingman jangka sensyar pajba ka jingla ban sei ki but thamai bat ka jingyakun persya ya ki kam leno. Ka Minister of State for External Affairs ka Kirti Vardhan Singh kala penskembiang ya ka jingkular jong ka India ban penklan ya ka jingya trailang ha ka roy ka par bat ka jing penmi jingmut thamai ha pedeng ka India bat ka Israel. Ka Taliban kala ya coba omduna ya ki khat laingut ki riu pai ba akiba kambon ki de ki kena ki ba la kelon yap bat khat saungut ki wei pat ki bamensau hakaba la keno ba ki lingsun jong ka Pakistan ki la thombor ya ki JYLLA Kunar Khos bat pak tika jong ka Afghanistan. Presiden berim jong ka Afghanistan Hamid Karzai ula penrem ya ka Pakistan halor ka jingkeno baki don jinghiar thma lingsun ha Afghanistan ki balayatu baki la penyap ya khatlaingut ki riu pai ba kambon naki dei ki khnaren bat ula kenturu ya ka Islamabad bahkan ino ya ka policy let dosman jongka ya ka Afghanistan. Ki kenhun ya dari ya ka hok long brio man brio ha ka PYRTHEI kentup ya ka Amnesty International kila penrem jur ya ka jing pensitam ben jong ka Pakistan ya ki nong ya ki ha Pakistan occupied Kashmir da ka bakedo ba ki don ki jing penyap brio ki jing kempai ba ki jing khang ya ka internet bat ki jing khang lat ya ki riu pai ba. Presiden Bola Ahmed Tinubu dari Nigeria, bat Presiden Muhammad Muizu jong dari Maldives. Kila ai kublai yo menteri rang bado dari India Narendra Modi halor ke jinglong menteri rang bado Bashakri Slemtam jong dari India da ka bayero ya ke jinglong nongelam jong u bat ki jingno senyang jong u sya ke jingye dai ha ka PYRTHEI bat ki wei. Baro arngut ki nong yalam kila ong bau ne umau jam open i ya ka jingshania jong ki pai ba kari India bat kila pen pau ya ka jingkermen ba kan don ka jingya trailang ka ba kham klan bat kari India.
Kikan hon ki bayada ya ka hok long brio man brio haka PYRTHEI kila ai dorkas syaka United Nations daga bakeno ba sau khandai ngot ki nong ya ki jongka Awami League kentup ya ki khanyo ngot ki khna kila sya kem klemdau ha Bangladesh hadin ke JYLLA san PYRTHEI ka basuk ha Noa Khali Kiseng kila kentu ya ka United Nations bandawa ya ka jing pelait mardor ya ki bat bantokit ya kita ki jing syakem. Ka Claudia Scheinbaum kalapan skembiang ya ka jing kular jong ka Mexico pan ai jing Arab sya ka Cuba da ka bakedau ya ka jing ya teli bat ki jing bagi pai ba ka Cuba ki ya kendo. Kala kentok ru ya ke jingle jeng ke US persya ya nong yalam berim jeng ke Cuba u Raul Castro bat banjur ya ke jing kersan jeng ke Mexico ya ke jingkut jingmut ban raihi bat ke jing yedai ke basai so ha pedeng ke Cuba bat ke Amerika. Itu gilong kimat-kimat kublai.